Yero itrai se sin pat ngai kublei pi baro ha kerteng ka batyang tam ka jong ujisu te ha ka ni ka video ngakwa pangan ai pi ka jingmut na ka benta gi ba bon bahana pedeng jong pi don ha pedeng ka jingpang don ha pedeng ka jing hitom bangala yo ru shi bon bah gi phone call skin message ba don ha pedeng ka jingpang don ha pedeng ka jing hitom te ngakwa ban ai jingmut ye pi ba kumno ba pin yo ya ka jing kwat ya ka jing khia ho oi ngala a shibun ki jing hikai shapang kumno ba pin yo ma ya ka jing kwat ya ka jing khia te henrai kumban chipin kan mau ya pi ba ke e ka ba nga nga jule habang apang habang shitom ke e ka ba nga jule bat kumno nga yo ma pat ya ka jing kwat ya ka jing khia kum ubriu ngim la lach na ka jing pang kum ubriu ngim la lach na ka jing shitom henry wat ai pat bakata ka jing pang wat ai pat bakata ka jing shitom kan syong sa ha ka met ka jongi namar kamlong ka basuk ingi bangin sya e ka jing pang e ka jing shitom henry kalong ka ba e bha te lada pi isi shisha e ka jing pang kwa ban ong ya pi haban isi ya ka pop kino ki breu ki be isi ya ka pop ngane tho e pi haba ki du wai ki jing du wai ki jong ki kiu stat ha khmat jong play kata ka de ka jing sha na mar nga hi la de ngala ya na ka ne ka lenti ngala ya na ka ne ka lenti bat ngade ka breu ka ba ngam jula sha e ka pop hoi na mar bangadang long tang ka breu ting haba nga klem thmu bangan le pop ru ngakum ha Hari habang habang hap ngaju ngausi yala ka jong ka pop bat ngaju kela ka bumot bat ngaju pai bat ngaju pusan bat ngaju penbet no yala ka jong ka jing em kata ka de ka jing long ka ba nga ngaju le bat habang du wai habang ngau pang ngau hitom ngale kumno ngaju ong betrai kum ba ka shakri ka jome kam la ban sha e ka pop kum ta kam la ru ban sha e ka ne ka jing pang namar kata haga kerteng ka bakut ka jome ngade ban yo ba ye ka jing kwat ye ka jing khia bat ngani tho e pi ngaju yo no kloi ka jing kwat ye ka jing khia ba ka jing pang kam jula ban ne slam ha ka met ka jonga namar kata la da pi isi shisha ka jing pang pi ha ban isi shisha ka pop i pop beret pi ha ban yet ba te ka pamut pin yo ka nya ka jing kwat ka jing khia kano ru ka jing pang ka pi mat em pi haban yit be yala de pa pi haban isi ye ka pop lada pim isi ye ka pop henry pi isi ye ka jing pang kata ka bom la ban long henry lada pi isi shisha ye ka jing pang pi haban isi ye ka pop but aku ha bangan pensya ye pi halor ki video baro ki bangala pa shapi nado menchim snem tegi video ki bangala pa shapi nado menchim snem te kilong ki ba baro khwat hi kilong ki padan kam namar ha ka we ka video ka don la ka jong ka dor ka don la ka jong ka jing hi kai te kino ki brio ki bala snap ye ki jing hi kai ki ba ngala yo ban kren leng ba ki ki video bat ha ba pi pentrai kam ye ki to ngani tho ye pi lanang penjana ye pi namar ubrio ha ka ni ka porthai don uweiru ubajanai hare parro ni long ki brio ki badap tang da ki jingduna sudah ngi pai shakadiang ngi pai shakaman ngi dap tang da ka jingduna sudah bat ngimlong kita ki bala pura lupa ngimlong kita ki bala dap lupa hanre da ka ba ni yo e ke ji kai na ko ka por ka por bat da ka ba ngi pentre kam kata ka ba ngi le utrai upenjana yangi bat ma upen long yangi ki ba janai namar balai namar bahaba kat ki bangi nang tip ni lanang le namar kata ai bahaba ngin pet ki ji kai ki bangi ni layo ban pelat hapo kini ki video pen pentrai kam ye gitu bat da ka ba pentrai kam utrai hi un penjana yangi nama dala dehi ngim long kita ki banjanai bat kat bangi dang im hakani ki perthai ngi nang yo shio ki ji kai ki bathamai ki bangim pat le bat kat bangi dang le lanang pen kho yangi lanang penjana yangi lanang shem ngau bha khmat jong play bat ye ki jing tu wai ki jongi ru la pedyang ngau bha khmat jong play bat ka de kata ken ka banwan ra e ka jing kwat ka banwan ra e ka jing khia namar kata lada don na pedeng jong pi ki bedang wan tmai hang ka YouTube ka jonga pin pet ki video ki ba khamrem pin yo ma chi bon bha ki jing kar khu ki ba ai ka jing mantoy ka ba hi kai ye pi kum no ba pin jan sha utrai jisu namar kata
Lada PC shisha ke jingpang an ban biang se hisien isi ya ke popat kat ke bang layo ban hikai pentrai kam ya ke tapat lada pimpat la pan bor na uble ong try boringa bangan la ban yai ke bakum kak chin ke bakhoi ke jong me namar ngadang long tang ke priu ngadang long tang ubriu nga ur nga hap ngaduna bat ngam la ru ban yai ha ka lenti ke ban me la yalla man re lada me men ai bor baro kalong ka bala mat chume na ba don ko wei ru ka bam la bat me re baro kalong ka bala te lada pile kum tang kwa ban thu e pi pin se yo kloi kloi ka jing kwat ka jing kia namar ngam tharai uble jungi uble sidiang kmat namar habang ngapang habang o dah kmat jong uble ngatang shuong amen ngalayo kia tila da ka slam kata ka jing duwai ka jonga ladang ngam yo kia no kum tu ru ka don ka por ka ba tang lai sngi ngalayo kia tidak don pergi tu jingpang ki ba kam ne slam ka bomot kidai ki ba ngalahi pat ban yat ban yeng chen e chatai bat omde bang shu thia club taru ngayo hi pat e ka juba ha bang yai du wai ngayai yet ngayai pusan ha e ngaduna ha e ngabakla pat ha bang am hun ngam shong thai ha bang wat ye ki pop ki bang le ti ublei ru hun bo un chu pet ya nga na marba ngaju ong be ha ba melawan ban kieu halor ka tek na 8,000 snem menchua bat mela ba no iki pop baro khoi ki jingpang baro khoi mela de ban ba halor ka deng na baleng nang de ban ba e kata ka jingpang ha ka met ka jongi ngam la trai bangan piang e kane na mar kata tu ai no yenga ka jingkoi ka jingkhia na bangam don jingmen e ru em halor ka ne ka jingpang bat la da pi ai o da mat jong play de ka jing ngor ka do no ka jong pi da ka ba pi ai pule ka ten ka jong play kembang ala hikai pi da ka ba pi ai ruai da ka ba pi ai ya side ru na ban ta ki we ublei un sa snow bet ye ka jing duai ka jopi pat pin sa long pat ki breu ki bakot ki bakia tenga shu ai tang ka ne ka jing mun te to bleu yo ban kur khui philang baro ya ro you try